Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni na kwasi ka channel sing bahal subscribe no menta. Adin bas priang ki kubor ya ka jing temu ke sarkar pedeng ban pen kala ya ka kerteng jongkari na ke India sya ke baharan kato kan ne kinang ilam steng balang kilpan pau ka jing persya bat kene ke jing temu kadai tang ka buj election bat ban persip ai ya ka pisa da ki jar kelur tengka. U Presiden ke KSU usamla lampok Starwell Mangar ulong dari India kadai geri ka bakrup ya bebun ba kijai mriu kiru kom ngej kijai kitin bat gidon trai riulum handrai ka jing temu ban pen kala ya ngti India sya ke baharan kadon gajing yasno bat kajing ngej nyam Hindu bat kane kadai gawai na githong jongka RSS ban penbor ya ke sarkar BJP ban pendep ban amla ban len ba kane gerkom le jong ke sarkar BJP kanok be syagi Hindu haga kerteng India ro yangi kithom bor be bat lada ai kerteng Bharat ro yangi kithom bor be kapakong san yangi kum kaseng kalong pangidon kam ya ki an kat kum kiriti sensyar gari ban yo ya kajing yada haga ba ngile terwa ban trikam no ya ki inar lain permit ILP pakan thup no ban kan thup no ya ke kitin khasi ha ke gernit bapra jong gariti senchar gari bat ki wai gimat ki bai dai bat ka koi ke khia ka pule buthi laong unong ilam ke sium kilas dang ban pendep bat don ru katok ane ki bala pendep bat kinang pendep shu nang ne syakmat lada ki dang don ha ka bor ban pentikna ya ke jing temu bat ya ke jing mut jong ki ka BJP sya ke partai ka pen i ba ka ngej ha ka ta ka jing senchar paj ba henrai kita kishin sepo ban kisdang ban khnyot ya ke jing ngej ki barin ki jaj mriu ki barit bat kene kailam syakata kalanti ka bakari India dai ban don tang ka wei ki jingej bat tang ka wei ki tin ong unong ilam ka KSU ul ban rab lada ka BJP kan persyang ban le jubor ka thma po ying kan saja hakaleng ki jela jongkeri bakin omla ban nyon jubor ya kirit pa namar ki don ya ka hok ban im ka hok jinglong kerpang jongki balada ki he pa kin sule kat bamon kan yalam syaklanti ka baman saw ngayo tang kane ka wei habang ayo ban kren bat ki jai mriu ki badon hakathan syatai lamingi alada kata ka jing thombor kan long marmar ne suki lada kum kata kaya kan wanjia oi profesor balade banong lupa ba ki jai mriu ka than syatai lamingi aga jaka jong u khulom kin sachim dakatiar hagaba katai gepor ka jing sim ya katiar kadai namar ka jing sya thombor pat ban penne ya ka jing long terai ka jai mriu laong presiden ka KSU uba lampok Starwell Mangar